Kiladan kumba arpho ngutam ki khana jong ka skul sarkar, ka Chhapra, ka Bihar, ki balabam ya ka jasngi, ka badan kan yang besya, ka balayap ha ka sngi balang. Ya kani ka bam jasngi, lapan poi da ka wei ka seng bahalang, ha Azad Chandra Shekhar Middle School, ka badan hajan Katling Sun ka nongba Chhapra. Ha ka sngi balang, ka wei ka khana kan thei, ka lalap ya ka nyang besya, ka balayap na ka pliang jongka, habalasam ya ka jasngi. Hashwa jongka kiladon habdeng arpho arposan ngut ki wei ki khana ki baladap bam ya kane ka jasngi. U principal jongka school u Anil Kumar u lapentip marmar sya u civil surgeon bat kathanat jongka nongba. Ka kenhun ki doktor na sadar hospital kilalet marmar sya kane ka school bat examen ya ka kwat ka khya jongki khana rin. Ki doktor ki ba examen ya ki khana rin kim syam lapdak bandon bi ha kamet jongki. Ki shidon ka jing beriye ki khmat malumala harin bala dep bam. Ya kani ka jing bam la shim nong muna da u food safety officer ban pha pet benya.